Kublai EP ki parlo, say scene nga priang swabhav yang EP, syakani ka channel ka zonga. Te parlo hakani ka video, nadan man pen EP ya kawai ka jaka jngok kai, kaba paunam bha, hakani ka thain mau korwan, kabaki khot ka Wah Ri-Lang Viewpoint. Kane ka jaka kalong kabada itanat shisha, but kalaru ban kring ya kinong jngok kai, kibana keleng ki jaka. Namar ka jing itanat bekerja mariang barka jinglong song kun jong ka jaka. Kane ka jaka kadon hakasnong maurang lang kabarang hap apo ka Southwest Castles District. Barka jengai tang kumba pra kilometer naka district headquarter. Kitkum ka jing itu khana jong ki menbarim long baka ktin maurang lang kadon laka jong ka khana kabalayay pateng na kilong shua ki manshua. Hagi por ki baman shua ladon we urang ba obasong snong hakani ka thain uba kerteng urang ki bagi pajba ki chukhat ya ura ka kerteng umarang hakawai ka sngi umarang lalai chayauri lang kabadan haki thain ranikor marjan bar upur usam jong ka Bangladesh banthi di jingdan kam jong ka ying ka sam karbau dang don hakayaw lalai thi dok kha na wei unong di ubadai udkhar na Bangladesh hanre hagajinya krendor parkajinya pandai dor halor ka dok kha ulami kajinya kajia hapreng jongki uni unong di dok kha nama kajing skeu bitar jong ulaong baula pha eki bor bomman la ne ki ksui ki krei man lit penjulor but wiang ding yakashnong basa umarang hanre gat kum kajinya thu khana ladon we ulei basa basumar bat yada ya kane kasnong balatib da kerteng ulang daga jinya da bat jinya rap jong ne ulei basa ki pajba nong snong kilala bane khun persha ya kita ki bor bomman bar kilala ban pelli mat panjat yaw taw kusuj balapha na shiliang pot hadin kane ka jingjia ki beriu gilas dang ban panyasno ya ka kerteng jong umarang bal ka kerteng jong ulei basa ulang kum kadak jong ka jing sngu baka jing kan mau ya ka jing yada ka bala yo da kasnong kum ta lami ka kerteng marang lang ka bala nangkala bat penbeng kat kum ka rukom tho bathamai harin ka jing wan ka pule puthi bar ka tho ka tar hadu bakala kala long ka kerteng ka bangi tip menta kum ka maurang lang kane jaka kalong jaka ka bas palan banwan songkai pengat ban mat ya kal batisi batemon ka be jai lambar ka ching ubi susing khamtam ha ka porlior ka no kalong ka basutanan banwan songkai ha kan jaka kane jaka kalong jaka ka bala khu kerpang ka bala panwan dor ra uble nong bu nong thau nang ba ka mai mariang ka jinglong jar bar ka bajai jai jong kani ka jaka ka penlong yaka kum ka jaka ka biang na ka banta kitu ki bawan ya ka jing pengan na ki jing khuslai jong ka jing im ka ba man la ka sngi ka jing don jong ka wa ka ba khoi bat ka ba sngur lambat ki ksai ki ba no rampam haru jong kani ka viewpoint kanang pan internet shu ya kani ka jaka Omtang baka maurang lang viewpoint kalong ka jaka ban pitkai ya kamariang hanrei kala ru ka jaka kababyang ba na kabanta ki nong ring dor bar ki nong shna video kajing internet jong kamariang kajing sngur jong ka saurang saukun bar kal ka bakhoi ka penlong ya kani ka jaka balong ka way na ki destination ka paponam ha ka Meghalaya kajing wan buun kinong jong kai parthai sa maurang lang viewpoint kala no senyang ru haka yo ka kot jong ki pajba nong song snong kala plila di ki samla ba kilong yeng ban panroi ki kam jong kai parthai ban pan i sha ka parthai ya ka ching itnan ka wala ai seng bha da ka mariang ka maurang lang viewpoint kalong omtang ka jaka petkai mariang hanre ka deiru kalat ka bakrau ban kan tiu ya ka kam jong kai parthai haga district daga jing itanat ka bakarpang jongka kane ga jaka kala ban kring yakiba bun ginawan jong kai parthai na kaleng ga jaka nakari mar wat na shabar kariro
Kajing wan jong kinong jong kai perthei ka wanra kajing yo jing aram ha ka yo ka kot jong ki pai ba nong snong kinong snong kilala ban seng ki homestay ki dukan di jing bam tan rai ki dukan di souvenir bar ki ki bay de ba ka tourism lor kata kajing ponam jong ka Wah Ri-Lang Viewpoint ha ki social media ki video jong kai perthei bat ki dur bala ring da ki nongwan kan patsa priang ye ka nam jong ka district sha ka perthei kani kan kring susu ye ki nongwan thamai mat kan pelong ye ka district kum ka way na ki destination bakong sana Meghalaya namar kata ka Wah Ri-Lang Viewpoint kadi ka jing yo nang omtang ye ka shnong Wah handre ye ka district baro ka way kalong kalan bala man kentiu ye ka yo ka kon man pli kalan kamai man penne ka culture mar pan pau ye ki jing itana jong ka mariang sha ka perthei baro ka way Kishnong Wah Ri-Lang kade ka way na kishnong ka balaponam bha hakari kasi omtang na kajing itanat jong ka mariang handre nu na kajing la jong ki pai ba nong snong man pene pensa yakir kom tan rai ki bala yo pateng na kilong shwa ki man shwa na pedeng kini kajing long karpang kishnong klayo nam karpang ha kajing penmi ya upusao lane u red rice cake ubala khen kum uba bangtam hakari kasi upusa uday ujing bam tan rai balashna na ukhaw saw ba karpang kajing jit ya ukhaw ba bhatam kajing sumar ha kapor balashna par kajing burangti ya kirukom tan rai kalong ka dawba ka bala pelong yo pusaw morang lang bandan kajing sma ba kajing bang ka ba karpang tam labun bateng kisnem kilong kumi bat kilong kapa jong kashnong morang lang kilay ne ha kajing penne ya kani ka saptan rai daga jing tristam bat kajing IT lun kilala ban pelong ya upusaw bo unlong umtang ujing bam handre udak jong ka culture pa kajing itu jong ka snong aga jing seng pajba kita masa snong ki jing khawai ba kajing lang ki bahe upusaw marang lang ujulang uwe na kajing bam ba kring ya kinongwan bon ki brew na kaleng kari khasi ki juwar karpang ya une ujing bam namar kajing bang kajing sma ba shngyam bat kar komshna kabrang ne hakariti tan rai kajing paunam jong upusaw kalawan ra ru kajing yo nong yaki babun kilong ying jong kashnong daga jing di ba kajing penmi ya une umar bam tan rai ki babun kilong ying kilayo kajing yarap hakayo kakon para ka juga por kila penne pensa ya ka culture khasi na kawai ka pateng sya kawai pan hakani ka juk babun kijing bam pajba kila kala bat la shakta da kirukom thamai kashnong Wah Ri-Lang karang yang scam haka jing penne ya kajing long tan rai jong pusaw kani kalong kadak jong kajing I ya ka culture baka jing kit kli jong ki pajba ban penne ya ka pateng ka bakodor ka jong ki namar kata kashnong Wah Ri-Lang kadi hok ban yo ya ka nam kum kashnong ka balapan pau ya ka sam kajing start baka culture khasi lang ba upusaw ubabang tam hakari khasi une ujing bam umdei tang ka bam handre ulong kajing yatli jong ka pateng ka culture ba kajing long karpang jong ki pajba kashnong omtang ka Wah Ri-Lang Viewpoint ka ba kring ya kinongwan jong kai perthei handre kajing don jong ki ksha ki ba itanat ber ki ba no rampum ki bala tip pajba kum ka phot rai rai kanang pan kraw susu ya kajing itanat jong kan kashnong kajing jaw ka batuj na kilum ka bajarngam rengkat ber kajing sngur jong kamar yang saurong saukon ka ai ya kinongwan jong kai kajing sngew kumba kidan hakawai ka perthei ka badap da kajing suk ber kajing itanan ka phot rai rai kalong ka wai na gibanta ka bakarpang jong kashnong Wah Ri-Lang ka bakring ya kinong it mariang kinong ringdor ber kinong shna video na kaleng gijaka kajing shyam jong ka kajing khui jong ka mariang ber kajing itanat ka balong tanrai ka palong ya kani gijaka balong ka wai na gijaka ka bade ban le jingo ha kani ka thain habaya ka Wah Ri-Lang Viewpoint ber ka phot rai rai akan top lang kum gijaka jingo kai kiwan ra kajing yar banta ka khamro spa ki nongwan kila ban sautanat ya kajing pej na kilum bajrong baru ban sakhi ya ka bor ber kajing itanat jong ka ka batuj na ki mau kani kajing ya kendu lang jong ki arbanta ka pelong ya ka Wah Ri-Lang kum ka destination ka bakarpang ber ka pher na ki wei pat ki jaka jong ka Meghalaya namar kata kajing don jong ka phot rai rai kalong ka wei na kajing khu
baka mariang kala ai ka snong maurang lang. Kabanang penne ya kanam jong ka snong bar kabanang kring shushu ya kinong wan jong kai perthei. Ban wan sakhi de laki jong ki khaman ya kan jing itanat ka phla jong ka mariang. Ko ki pajba jong ka jala ban nak lengi jaka. I khot so bhai phi ban wan jong ya ka snong maurang lang. Ka snong ga baruspa ha ka jing itanat jong ka mariang. Kebadan ya ka maurang lang viewpoint ke ba itanat. Bat ya ki sa pot rai ki ba no rumpum bat ki ba pen kendet ya ka donut. Lada pikwa ban pet na ka jing kapmia jong ka jing im ke ba man la kasngi. Bat ban mat ka jing suk jong ka mariang. Ka maurang lang ka long ka jaka ka ba biang tam na ka ban ta jong pi. Hang ne pinyo ban ring dor ya ki lum ba jerngam. Ban mat ya kal air ka ba khoi. Bat ban sakhi ya ka jing itanat ka wala ai do blay hakan ka snong. Henry haba piwan ban sautanat ya ka mariang. Ngi karpat ya piru ban long kinong jungo kai ki badan ka jingkit kli. To nambrat jabo haki lum, haki wa, haki kshay, haki jaka pajba. Ki plastik, ki bilor, ki tin, or ki wiki jabo, ki ba penjulor ya ka mariang, bar ki kta, bar ki ba kta ya ka jing itanat jong ka jaka. To ra biang no ya laki jabo, nebrat tang haki dustbin balapan biang. Daga jing ya tre lang jong ibaro, inla ban penne pensa ya ka jing khoi ka ba itanat jong ka snong. Naga banta ki pateng ki banwan. Tu kan mau baka mariang kam dei tangga jing yo banta jong i banta. Henry gari ka jing yo banta jong ki kun ki ksiu jong i la shahali sisngi. Kawai pa kawai ka kam ka bangile ban sumar kam mariang. Kalong ka jing no senyang ka bakardor. Naga banta kalawai. Namar kata ngi priang sob hai pi baro ban wan jingo ya ka maurang lang. Henry ngi kerparu ya pi ban i buram bat sumar ya ka mariang. Kumba pi sumari la kaying sam. To wan kum kinong jungo kai. Henry to mi no kum ki parlok jong kamariang. Kuble shibuan. Kuble siajaro.